Ka Bible ka tho ya ka jing thau ya ka jing shong kurim ha Genesis ar pulai bat ar pusau. Uta ubri ula ong. Kani ka long menta ka sieng na ki sieng jonga bat ka do na ka do jonga. On khot ya ka kentei. Namar lashim ya ka na ushenrang. Namar kani ka da ubri un I no ya la ukpa bat ya la ka kemi. Bat un yai so bat la ka tengah. Bat kin long ka wei ka do. Ublei ula thau ya ubriu. Bat nang ta ula thau ya ka kentei ban pendap ya u. Ha ka Bible ka jing shong kurim ka long ka jing penbek. Jong ublei na ka benta ka jing shisha ba kambha ya ubriu ban long marwei. Kumba ka Bible ka batai ya ka jing shong kurim ka baningkong. Ka pendon kam ya ka ketien nong yarap ban itu ya ka im. Ban yarap ha ka ni ka jing mut kamut ban kier saudong ban yada ne ban yarap. Ublei ula thau ya ke im ban wan ringkat badu adam kum ka wei pat ka benta jong u. Ban long ka nong yarap jong u. Ka Bible ka ong ba ka jing shong kurim ka penlong yu usenrang bat ka kentei ban long ka wei ka do. Ya ka ni ka jing long ka wei ka pau khampura ha ka jing ya so met jong ka jing ya dei para brio. Ka testament ba thamai ka pendap ya ka jing maham syapang ka ni ka jing long ka wei. Kumta kim long shu arngut henrei tang ka wei. Namar kata ya ka ba ublei ula penya so lang to ubriu on om penya khlat. Kat tu kat ni ki sithi jong upol ki kdau syapang ka jing shong kha bat kumno ki banget ki dei ban trei kam hapo ka jing ya dei shong kha shong man. Ka wei na kum kini ki benta kalong ha u Ephesus san dekhot ba arpu ar hadu lai pulai. Ka jing pule ya ka ni ka benta ka ai kat tu kat ni ki jing shisha ki ba kong san syapang ke ei ka ba ka Bible ka ong ba ka jing shong kha ka dei ban long. Ka Bible ha u Ephesus san ka ong ba ka jing shong kha ka ba job kat kum ka Bible ka kentup ya utanga bat ka tengah ban pendep ya ki kat tu kat ni ki benta. Ku ki kentei to ko ngo ya la ki tengah kumba ha utrai. Namar utanga ulong ukli jong ka tengah kumba ukris ulong ukli jong ka balang kamet jong u jong ka ba ulong unong penim. Ku ki senrang to iet ya la ki tengah kumba ukris ula iet ya ka balang bat ula ai tino ya la di na ka benta jong ka. Ha ka ju ka rukom ki tengah ki dei ban iet ya la ki tengah kumba iet ya la ki jong ki met. Uba iet ya la ka tengah u iet ya la dihi. Hadien baro don uba syun ya la ka jong ka met. Henrei ubesa bat sumar ya ka kumba ukris u sumar ya ka balang. Namar ka ni ka da ubri un no ya la ukpa bat ya la ka kemi bat un penyaso bat la ka tengah. Bat kita arngut kinlong ka wei ka do. Haba utengah bat ka tengah ki banget ki bu ya kinong rim jong ublei syapang ka jing shong kha ha ka Bible. Ka jing shong kha ka ba scam bat ka ba kot bakhya kami. Ka jing shong kha ka bala pensong nong rim ha ka Bible. Ka penlong yu ukris kum ukli jong usenrang bat ka tengah banya don ringkat. Ka jing mut jong ka Bible syapang ka jing shong kurim ka kentup ya ka jing long ka wei hapdeng utengah bat ka tengah ka ba pen idur ya ka jing long ka wei ukris bat ka balang jong u. Kublei pi baro paralog ya ro utrai.